Hagam nengkong ngas ngo bangadi ban ai ngo U Blei ula ai nga kani kalat ban yang khmat sung phi ki khna ki barit tang ki khna ki barit bat hadu ki khna samla bat ki long khmi long khpa bat ki balai temen ru kumjuh ban sam ka khubor na ka Ktien ka U Blei meta ka sngi hagaju ka poru nga ko ban ai U Blei ya ka committee Jingiaseng khna ka bla ibet ban ai kani ka bynta yang kani ka sngi bat kumba gila benshat iketerpeng ki betolot changa ngaru ngala penbiang khandiat khansai ini jinghikai khnang bakan long ka jingmentoi tang ya phi bas ngap rei wat yang ngaru uba keren lada ka dei ka mon ka jong hauni Snem u Thymmai ngin mat bat ya ka jingkala ba uni ukchang jingpang unja no nagani ka prothai bat ru ba ngin ya yo ban le phai biang shlaki kam ki jam ki jing im jungi ki ba manshwa hot bat ka jing sngo thu ya ki eki bangi jule ki ba bakla ki ba manshwa bangin penbek penbiang ni lagi jing im hagaru kam ka ba sngo tamat U Blei te shwa bangin ya chakmat gani ki jing shkari jungi U Blei togini let U Blei haga jingduai go kpa jingi ubhab neng try ki met sim try we Snem ula let but we pat ulawan but barok ki long leng ba jing penyat penbit kebadap yang ke jong me a try ki barok ki belajar Snem ula let no ngidap ta jing sngo ngidap da jing sngo ret ba leng ba ki tu ki barok ki bang lamat halaki yang kesam lagi kam ki jam meladon rengkat memebat ngi memsem yang ngi iwe pa iwe bat kumjuh atrai honi Snem ubalawan ngingej bat ngi duai memendai dang yai don rengkat bat ngi bo mensem jong me onang trei ki mensem ki jongi khnang ba uni Snem u Thymmai unlong Snem ubada Thymmai shisha nakiliang ki baro atrai ini jing pynkhreh ibaret belong kum ka jinghikai yang ibaro menta ka sngi kurhu mame atrai yau shakri watlot khnang babaro ki ban pendap kin long da ka mon ka jing isnei ka jong me ma pi ki lai ki let ki ngile pasung si ka mon ka bakhut ka jong me man la ki por man la ka sngi keni baro ni pana ka teng utrai baru nong penim jungi uji sukres te khnang makanum yat kapor mentangan khot ya miss melari shisha lingdo bar miss phibari tong per ki belong ki khon samla jong ka balang bakin yalam yangi haka jingrwai lang naka kot jingrwai ka ba san spa hanri pukhandai naka ba Thymmai bat lai phulai naka barim U Blei long kaburong ki kambulale lukon ula pa yangi u in u ai la ka jeng em ka ku
Te kublai shibun imis melari shisha lengdo but imis pibari tongper pilai alam mengi tu ke jingrwai kabat dei shisha ke jingrwai kabaya hap ha bat kipor kibo mentah kalau dei sekapor bengin sengap no ika Ktien ke jong U Blei bat banyo aru ika jingduai bat nak bentakan ni kebentangan khot kerpat ya i Mr. Arwin B Kharbithai bain le ialah kebentah. Ngan pulih nak gospel Yohanes nong balai dak khatba khandio naba U Blei ula I kata ya kapertai kaba ula ati no ialah ukun bala khamarwe ba u ru u banget ha u on jashu henry on jo kajing embam jukut pa jongi pa neng ngango ya me pa melari ba sumayi akung kani kapo bamta dan ka pa Jingiaseng khana belong I khana tips ngi pa hakateng uji sukras amen. Kublai shibun Mr. Arwin B Kharbithai yaitu ki Ktien ki bala pibla puli naka Ktien ke jong U Blei batru ya jingduai U Blei unang kerkhu yapi wat lap hidang dei ukhna ubadang ritru hendrai nganget U Blei udan rengkat bat phi hai ngasam jong phi bat ngan duai ru U Blei unang ya kerkhu yapi hai kisngi kipor ki mandang wan lengba ka jingpule jong phi ka bangatip bat ru ya ka yeng ka sam jong phi ru kumjuh U Blei un kerkhu yapi kublai shibon tementa ngilapoi pat sha ga jingiaselok na ka Ktien ka jong U Blei but ka ni ka jingiaselok ba menta ka sngi kamlong ka ba da jrong hado kota kata hendrei ngan yathu de ki jingiathuhkhana ki ba ngilap na ka Ktien ka jong U Blei but ngin UI ha kitu ki jingiathuhkhana baro kini ki Bible stories ke bangi syaiong kumno ba ka jinget jongi kum ki khon Kristan badru kum ki khon Israel ha kitu ki por jong ka testament ka berim kalam lenti yangi lengba ki jing baro bar ngasngau ba kumbang alam perang meneh por ka basdang jong ni ki jing syakri jongi kumba uni Snem ubla lekna ulawan rabun ki jing ki jing shitom yangi iwei pa iwei hendrei hakabakut bar okhat ki la banyat lengba bat ban job dakabor ka ba U Blei ai ngidi bandan tang kata ka ba ki ong ka jinget ka bishisha hakabor ka ba phla jing U Blei ba U Blei ru ukular balaringi dadan shisha kata ka jinget ka bishisha amdan ka ru ka ba ngimla ban le te banam Snem ngin ya shakmat ngan ya tho ikini ki jingiathuhkhana ki babaro iwei hadin iwei ngilaju asnoman kapor basha yathuhkhana haki Sunday school badru haki program baper jong kabalang kidan south li ki jingiathuhkhana ki bakdau shai sepang kata ka jinget ke ba ngide bandan ka banengkong ngila ban syam na ka kitab u Joshua ka lenong ka ban riu ka dekat ka ba khatsan khan riu bat arpau ki Ktien ki ba ongkum ne te ha ka ba nyau ka sngi kila khedang step habadang shai berngut bat kila tawyar ya kata ka shnong kumjuh nyau sen tang ha kata ka sngi kila tawyar ya ka shnong nyau sen te ha ka ba nyau sen haba kita ki lingdo ki laput da kita ki turai u Joshua ula ong ha uta upat ba to ya risa namar utrai ula ai ya kata ka shnang hapi
kumta uta upat ba ula risa, bat kita ki lengdo ki laput da kita ki turai, te haba uta upat ba ula yosngau ya ka jingsawa kata ka turai, kumta uta upat ba ula risa da ka jingrisa ba jam, te kata ka kenro kala kelon kram, ba kumta uta upat ba ula kiu sesnong, uwei baroken mar persyak bejau, bat kila job ya kata ka senang. Ngaget bahadian mangalada pulih yakini ki Ktien naga Ktien ke jong U Blei ngilakan maulud baro ba kini ki Ktien ki kedau ki penkan mau yangi ya katu ka jingiathuhkhana kumno ba ki kon Israel kumno ba ka hima Israel ki hakapor jong Joshua ki lalek pan hiartma ya ka senong Jericho ka Jericho ka senong ka ba ndangiwa benya bat ngiwa jing tip ha ngi shamba kani ka senong laker da ka kenro ka baskem ba ka bakat kum ka jing thau jong kini ki archaeologist ki ong ba ka jing rben jong ka kenro ka ba henriu put ka jing rben ka kenro ka jing jrong ka ba palat ya ka arpusan put te ki kon Israel ha ka ba ki perkhat benilej hiartma ya ka Jericho kila lengo hingan kumno bakin la bandi rung hakata ka senong habaka kenro aru ka ba kata henrei U Blei ula penilinti ula keren hu Joshua bad ula batai ya Joshua dan kam malay henrei dan kam tang da ka jing sawa ka jingput ya kiturai bad ka jing risa jeng upat Israel haba kiayat tawiar saudong ya kani ka senong kat kum ka jingiathuhkhana ni tip syai ba nyau sngi lenter henriu sngi ki pa Israel ki yat tawiar shisien shisngi ba da ka sngi ka ba nyau ki yat tawiar nyau sien rengkat ba ka senduk ke jutang ka ba ki ket bat ki ba hak ba khado ndaki lingdo ki laput ya keturai u Joshua ulap ha ki pa Israel wakin risa ki la risa bat ketuka kenro jong kasnong Jericho kala klem kani ka ja barakhoit lengba ka jinglam lenti U Blei ka don kam ki kon Israel bat u Joshua ru kumjuh tang bandan ka jinget ba U Blei jongki uta u Jehovah ula banle yaki kampla baro don kam tang ka jinget ka jingiathuhkhana ka ba ar ka ba ngila ban syam haka kitab ka benengkong jong Samuel ka lenong ka bakhat nyau ki dekat sau pusan hado sau nyau u David te ula ong ha uta u Filistia me wan hanga da ka wait lam bada usom bat da ka sti ngati ngawan sheme ha ka kerteng utara ki pat U Blei ki pat ya pom ka Israel ken ya uba mela kren ben hakani ka skiken utrai on IT yame haka khti jonga dengan sho yame bat ngan shimno e ka khli jong me na me bat hakani ka sngi ngan aino ya ki medyap ki pat ki Filistia haki sim ka sun bat haki mrat klau ka khandau bat ka perthai baro kan yo tip ba U Blei udan ha Israel bat uni upat ba baro un yo tip ba utrai pen im da ka waj lam lemne da usom namar ka jingele thma ka long ka jong utrai bat un IT no ya phi ha ka khti jong ni kani ka jingiathuhkhana ru nganget baro ni tip ha kadai ka jingiathuhkhana shapang u David bat u Goliath ngiken mau ba u Goliath u de u preu u ba hemet ba uba ka Ktien pareng ki ong u giant kat kum ki records kat kum ki evidence kum ong ma ka Ktien pareng ki ong ba ki ta ki giants ki porman shwa ki jrong palat ya ka praput ka average height jong ubri honia perthai kalong hapadeng ka 5 san put siteng ban foot te philan put khat praput ka jing jrong ka jing hemet but uta u Goliath udai tang uwei na kita ki giants ki badan na ki por bo dedi unong Filistia but hani ki jingiathuhkhana ru ngilap ba ha ko to por bu ulong sim
usim Sol ya ka ri Israel te kadon ka jingi le thma hapdeng ka ri Israel bat ka ri Palestine te ha ka ni ka jingi le thma ki pa ya pom jong ka Israel ki le tieng klia kan ran din kim not ban tur shakhmat namar bo udan uni ugulayat henrai hakabakut ngitip shai bat ngiken mau ba mdei re ki nong ya pom mdei ki khlawat jong ka pa Israel ki bala ban penklem yu ugulayat henrai udei uni u David ubadei tang ukhna aplang berat ubampat jumlen ban letma ban ra ya ki wat ya ki sum ubampat ju phong ya ki jingpong nar ki belong ki armor ki belong ki jingda ki por ya letma ho ya ka por bala pha ai ula terwa ya la de bun let ya le persha ya uni ugulayat ki la pen phong ya ya ki jan ya letma handrai tre nama usngu thu bakhya uang adon kamtang ki mau andau la lek ki Filistia baro ki badan ki rekheben u Goliath ru rekheben handrai ha ka bakut shi mau naka jri jong u David bat u Goliath u kelan kram am da ka wajlam am da ka som am da kipat ya pom henry tang shimau da ukhna uba aplang berat upen kelem kat ya urat ba uba praput tam ke jingcrang kaneru ke jingithuhkhana ha ka Ktien ke jong U Blei ka pen I bawat la da David udai tang ukhna henry udan kata ke jingnyat berka jingshania haka bor ka ba U Blei u aya ba un yele persha ya Goliath badru bu un penklem ya ka jinget jingithuhkhana ka balai ka bangila ban shem haka gospel u Matthias ka lenong ka ba pra ka dekat arpo lai hadu arpo henrio te haba ula keu haka ling ki senran jang kilaya bot ya hakmiru ka jinghi phalo ka bakrau kala mi ha ka duriaw kat ban telap ya kata ka ling da ki jing at phlong henrei ulayo thia te haba ki sanran jang kilaya wan ha kila kersew ya kia ong ko kenrat to pen em yangi ngen sayap ute ula ong haki balai ba philong ki ba shapteng a phi ki barit jinget anda kumta ula khe ula sneng yakal ba dika duriaw ru de kalalong ka ba jai kitu ki jingiathuhkhana men ne baro artli ki de na ka testament ka barim shaphang ki khon Israel kani ka jingiathuhkhana ka balai kadena ka testament ka Thymmai ka kren ka ithuhkhana ka pan kan mau yangi shaphang ki sanran jing Jisu bat Jisu ru haba ki la kieu ha ka to ka leng ban le sha shiliang jong ka duriaw Galilea haba ki la dan hapdeng jong ka ni ka duriaw kalawan kata ka jingpalo ka bakrau bat kila ya tieng lot kita ki senran jong Jisu kila tieng yo ki yangam bat yap jelok bat hakata kapor u try pat u yo thia kenjai kani ka pen iangi bakum ki breu wat hakini ki sni ki pementa nda ja ki jing im jungi ki balong out of control ma nda ong ha Ktien pareng ke bangimla ban sngu thu ki baladangi perkhat kumno bangini le persha ngidu ki buj ngimtip nle chakamanne nle chakadiang bon sin ngi ken mau ban ong oh my god ane aku blei kisenran ru kumjuh hi haba ki lap ya kani ka jing yakani ka jing tieng
kebelarung hapo ke mensim ke jongki bayok ki ngam bat yap jelop ki kenmau ya utrai jongi u Yesus Kristus u bayok thiak kenjai hapadang kita ki jingat pelung baro bat anda kila lek ha u kila kersiu ya u bat anda ula khe ula keren ken yi gitu ki Ktien balai ba philong ki ba shepting a phi ki ba ret jinget anda kumta ula khe ula sneng yakal bat yakal duriau ru te kalalong kabajai jai hagajing em jongi ngilong tik kum kisenran ban ngi diban kenmau ru bat kum kisenran la dangi lap haga jingiai lenti ke jing em jong ni ki jing ki ba kumno wat ibarit do bat ke jing ki ba he do kumjuh ngi dei ban kenmau ban lech sha utrai haga jing duai but utrai Jisu kan rajangi un om yangi handrai un ong yangi ru iwei pi iwei haki mensim ki jangi yiki jo ki Ktien ki ba ukren yalaki senran ha katu kasngi balai ba philong ki beshapting pi ki baret jinget but wei ngilalek sha utrai haga jing duai utrai ru un ai ka jubab bat baro ki jing at phulung ki ba ngi shem ki jing em ki jungi kin long ki ba jai ka jinghiathuhkhana ka ba sao bat ka ba khat do pan ngila ban shem ha ka gospel jong Lukas ka lenong ka ba ar phulai ka de khot ka ba lai phu khandai hado sao phulai uwaite nakita ki nongkam sneu balas din ula kren ben u uda ong memlong uta ukres to pen yala de bat yang ngide henrei uta uweipat ula yathu bat ula sneng u uda ong mem shepting salia U Blei mem shepting satya U Blei naba melong hapo kaju ka jingpenrem mangi shisha da ka bahok ru namarngi yo diang ya ka badai naki ki ru ya ki bangilale henrai une shem lale ru ka bamdai ula ongte ko Jisu token mau yanga anda me poi haka hima jong me u Jisu te ula ong ha u shisha nga ong hame hakane ka sngi men long lembat nga haka paradise kane ka jinghiathuhkhana ru ka ba baro nitip nadu ibarit do hadu ibalarang ba du kane jinghiathuhkhana ka pan kan mau yangi hakatu ka step habala sa nar phana ye utrai jongi unong pun u Yesus Kristus rengkat bat utrai la sanar panaru saya ngut bat kinong kam sneo uwei sya kadiang bat uwei sya kamon bat ngitip syai bat ngiken mauru ba uwei na kitu kinong kam sneo dan kita ka mensim ban khni ela de ban sngo tho ye ki jing bakla ki bula le halaka jing im jong u nre usngo meng but ukren sarong ya utrai Jisu u ong ya u memlong uta ukres to pen yala de but yang ngide kabalong kum ka insult kabalong kum bakaran klam akar henrei utu uweipat unong kam sneo ula sneng kela ya une uwei ubakren meng ubakren sarong bad ula ong ha u ba mangi pat ngi don hok ban sha pen shitom kum ni namar ki kam bamman ki bangilale hanrei une pat ba sha sanar phana lang bat ngi shim le ka weiru ka kam ka basneu hanrei ya u la sa nar phana usngau tho ba u Yesus Kristus wan shagane ka perthai usngau tho shairu
bakata ka jing sa nar pna jong utrai jong Jesus Christ hang tu halor lom Calvary ka don ka ka basya lendat pat namar kata u IT lut yelade u nget hakata ka bor ka snam ka balathe u try jong Jesus Christ halor ka to ka ding pna bakala bansai khot yaki pop jong u baro bat namar kata ka daw ula ong yaki to ki Ktien ha u Jisu token mau yang anda melapoi haka hima jong me uwei na kinong kam sneu udang sngo sarang udang sngo meng kwa jing map ai uwei pat u sngo tho yaki jing duna ki jing palat but wat yaka jing map ka jing ya pher padang kini arngot kadai tang ka jing nget uwei nget but uwei pat nget but ya uta unong kam sneu ubanget u Jisu ula ong ha u shisha nga ong ha me ha ka ne ka sngi men long lem bat nga ha ka paradise sautli kini ki jingiathuhkhana ki bangi lap na ka Ktien ka bakhut ka jong U Blei baro sautli ki pen ishai ba haka jinget jongi ngim dei bandan wat iweiru isapit ban perkhat ba lese kamla banlang lara ka jinget jongi ka scam bat kalong ka pura bat kalong ka shisha bat ngilek ru sha U Blei da ka jing sngoret ka mensem da ka jing sngo tho ba ki ai baro ki balada ngile da ka bor ba da ki but jong la jong ngimla ban poi she ru ladang isngo start hala ka jing sngo start lade kam poi she ru namar ba U Blei nda utrei hagi jing im ki jangi bonsen ju penyat yaki jing im ki jangi hakarukom ka bangi perkhat bakade banyat hakajaka bangi ngi perkhat bangi de ban lech sakadiang U Blei upanyat sakamon ngi perkhat ngi de ban keu saneng U Blei upanyar sapo bat hapreng jong kini ki baro ki bangi syam hagi jing im jangi ngi de masno tho bat ngi de ban nget babaro kade ka jing penyat ka bastad ka jong U Blei ngidan kam kum ki khon kristan bangin don tang kata ka jinget ha uta U Blei ubangi it ba uta U Blei uba it sabab palat yangi kum bala pulis dang itu ibaba menne habas dang ka digajing syakri kum no ba U Blei ula it kata-kata ya kepertai bula phano ila ukhon bala khamar wei khnang ba baro ki banget ha u kin amyap han rei kin yo ya ka jing im bam jukut ka gospel Matthayos ha ka lenong ka ba khanyo ka dekhot ka ba arpho ka kren shai ki ni ki Ktien u Jisu te ulayatho haki namar ka jing bam nget jong phi nabashisha nga ong hapi lada phi don ka jinget ka bakat iwei isembai terso phin ong hauni ulom to lech no nang ni hangtai te un lech no ken but don ka ru ya ka ba phin la le ko ki khna ki baret ki samla ki khna samla jong ka balang ki long kami long pa badru ki balarang ba ita i jinget kum ki khon kristan
utrai Jesu ula ong lupa. Ngim dan kam kata kejinget ke bahe ado kata-kata. Ngidan kam kejinget ke batang ipengit. Ibatangkat iwe sembai terso. Tang kata kalabiang. Balai kalong kumta. Namar ba. Kitu kibatip. Usembai terso wat lada udai ubarit Ubalada pimpet bah pim yui. Undaulah ha pok madan manwat kapasitam. Hendrai na itu isembai terso ibarit katto. Bu hapok madan. Ai Tang hapok katto kat nipor. Uto ulami utu ding terso. Ubaka jingjrong kabakat nosyo. Kajinget jengiru kum ki kon kristan kanlong kumto. Kadai ban long kumto. Kum itu isembai terso. Bedlengbai ta ijinget ibarit. Hakat donut ke jongi. U Blei untrai ki kampla ki bobon. Lengba ki sngi ki por. Ki bala lejno badru ki bandang wanru. Te ai begini ki jingiathuhkhana khendiat. Gini sautli ar naka testament ke barem bat ar naka testament ke Thymmai. Kin long ki jingpun kan mau yang iwe pa iwe. Bahot ngilamat iki jing hau Snem ubala lejno. Henrei lengba ka jinget ka jongi ko bikon kristan. Ngin kemilenti ba U Blei sasisen. Untrai kampla pat wanra biang haki jingim jongi ya ka jingsuk ka jingkenjai ka batang mauhi ula banai. Tetangkat nehi kalong ka jinghikai yapi menta ka step bat U Blei un kerku yapi baro un kerku yang aru kumjuh lengba kani ka pynkhreh ba ki baro ngingat bakalong ka jingyalam lenti jeng U Blei bat ru ba haki sngi ki menangwan U Blei unang ya kerku ya pi badru ya ki yeng ki sen jong pi kumjuh U Blei nakaburam jong nakabenta ka buram jong. Amen. Te hakani ka por pat nga sngop ha ban khat ya imis risalang krem bayan ai hangi ya ka wei ka jingrwai kerpang ka ba de ha ka Ktien pareng ka ba kranshai shapang kani ka jinget jangi kumki kon kristan.
The night will surely turn to day. U Blei shibon misri selang krim ketuku jingrwai ke pila ai pedang jongi menta ka step bat nganget kan long ka jingirku yang i baro ki blas ngap ya ka ban ru ba ngaduai bu Blei unang yai kerku ya pi hagi sngi ki por ki manang wan ba phinang yai penan kam yakini ka sap ka bu Blei ul ai happy ba phinang yai shakri u bat pensap yang ya ka khu bor ka Ktien ka jang u leng ba kasap ka phong ka ula ai happy te shwab nge pnai no ngan khot biang sa shi sin ya i miss melari shi shaling do but i miss pi bari tong per bakin yalam yangi sa shi sin pat ka jingrwai lang ya ka wei ka chorus ka ba ka Ktien pareng give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Te ngila pois ka bakut ngani ka jingshakri jongi U Blei menta ka step but nganget ka lalong ka jingirku yang i baro iwei pa iwei ka blas ngap ka blas askor ka Ktien ka bakhui ka jangu ngakwa dei mensing beberit ru ban ai U Blei kerpang ya baro ki nong yeshim bynta ki bala don lang don rengkat ngani ka jingshakri jongi nado i Mr. Arwin B Karbi Thai i bala pulih nak Ktien ka jang U Blei bat bala duai ya i miss melari shi shaleng do but i miss phibari tong per ki balam yangi ka jingrwai na ka kot jingrwai khasi bat ru ikat ko chorus ka bakhado bat ru ya i miss ri salang krim ilba a yangi katuka special number te khana ka por but swab ngin pnuai no to in let U Blei ka jingduai ngin duai lang ya ka jingduai jing try but ha bakhado ngin yo ya ka jingkerku penwai go kpa jingi ubhab nang long bakhoi khartang jong me Wan Khynnah jong me long command jong me hakandau kum bhab nang to ai ngi menta ka jingbam jingi ka bala ka sni to map ru yangi kerangkang jingi ko mangiru imap ibale sni wingi to wat ilam jingi shigi jing shoiru ndrei sumari ngi nak basniu na ba jong me long Khynnah ka bor pat ka buram ru amen hakabawai no to ai
baka jing ba jing U Blei ukpa ka jing jing U Blei ukhon lengba ka jing sha halor ka dingna hakalbari bat ka jing yaselok ka bathyang bat ka bapensyat bor jing munsem bakhot ai bikin nilai huwei kin yai don rengkat bat ngi iwei pe iwei halaki yeng kisem halaki balang hang ni bat satlak ka perthai menta bat halakar taru amen.